Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Sarkar karai mine hak review meeting, hak kaba bon ngilaya plejumut na dong sedong, but kumopi don artli kini ke committee. Kawai headed by Deputy Commissioner, kabadai outside the municipal area. Kawai pat headed by CEO, kabamut within the municipal jurisdiction. Tekine ki artli ki bodies, ki balak dem notify the government long time back. Kai kabang akwa banong yakitu ki bam register, ki day ban register. Ladap hidai sabar jong municipal area, please register hapo DC. Ladap hidai within the municipal area, please register hapo UCO. Nama lada claim register kamu buat ngin sitom. Pi habangi ong register ngiru ngimut iban ong ba ngin ya pen namar pi kane ka jingji abro kade ka eye opener ya bro. Pi ong ya kabor snong, pi ong ya kabor municipal, pi ong ya kabor sarkar ya kinong snong bro. Ngatrai ngilade ban sungtu mentangin realize ke jingsi sya. Bahas safety and health is uncompromisable. Ngimla ban compromise bat kata. Te hakum kane kijing jia. Ngangas ngoban ong ba ngim day ban sim kabu. Bat ngong pi balai kitu kidon ki borsnong ki balatho ki the resolution ba ngim sya. Ten re kijing mut jongi kolong balai ngi thau khanang ya kane ki artli ki committee ka wei hapo municipal bat ka wei sabar ka municipal kalong ba. Da ka bingidon gani bakin find out ya ka lenti ka ways and means nimut ban ong mangin ai pathar be halenti sinong halenti hasurok kasengkin ka jingmut lok kalong ba leng ba jong kani ka committee ka bala constitute ka sarkar bakin identify hak ki dedicated place ki bandung kupta ya kaya kayeng ka bandung create ya ka problem ya ka congestion jong piong ka police bajar, piong ka GS road, piong ka teka motpran ke yodo, bat keleng ki jaka. Tengang asngobon ong bangila aik instruction hakini ki artli ki committee, bakin kit clear ya kene, bat ru mdai tangata bakin ya consult ru, bat kini ki nong sensar tau, bat ki dorbar snong ba per, shua ba ngin le ya kanu kam kanang bakan long ka bayaj nanti den le kum ngobi ngimut ban ong bangin ai permission la de bingin ai lat hakini ki root side pengin ya di ngin ya kat bamon kum mujulong manswa